Kani kadai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulir iba dahun ramdi. Kimat bakong san jong ke kubor mentak stem. Penlong jing keren Menteri Rangba ke jela lingba ke video conference bat ki Deputy Commissioner haringkat ki officer ke tenat ke kuat ke khia ban pet bina ay ke jing pen kre ban yada ay ke jing pang COVID-19. Khangker dep shwa ke sarkar Meghalaya Shipor ki jaka jungok kai ha ke jela namar ke jing saprang ke jing pang coronavirus bat hukum ke tenat pulit iki try bat nong penya jong ki ying basa ban ajing tip marmar ladadon ki bari ki bawan sa mit. Pan khaipot ke Meghalaya Human Rights Commission na ke sarkar jela hapok live host ngi habayadai bat ke jing yap jong usamla na ke jing syak bom syak tit hakipat bur ha ke wei ke jaka ke bahap ha ke mau ken rau blong. Ki kubor babenya. Menteri Rangba ke jela kuanrat ki sangma ula penlong ke jing ekran lengba ke video conference senin ke sengi ringkat bat baro ki Deputy Commissioner bat ki Medical Officer jong baro ki district ban pet bnya ahlor ki lat jing yada ha ki district ha ka bayadai bat ke jing pang COVID-19. Ki balayadan lang ha ke jing ekran ki kentup ya menteri ke tenat ke kuat ke khia uba AL hek menteri ki kampo yeng uba la kemen remboi bat menteri ke tenat Food and Civil Supplies u James ke sangma. Hakati ke jing ekran Menteri Rangba ke jela ula ong ba ke jinglong jingman hakeleng ki benta ke perthai pat haki babon ki jaka hapo kari ki dan hapedeng ki jingma pat kalong ke badan kam ban shimkhia bat banom pen klumar jingbun ne pen siir ki pat ba da ke ba ay ki jingeda ki bapaka tam ula benrap ru ba ke jingi shim bentalang jong ki nong yalam shnong bat ki shnong ki thaw ha ke bante lakam ya ke jing sapriang jong ke jingpang hakini ki khat san sngi kalong ke badan kam Kasarkar jela kelapen mi ya kajing pitha hendin kesengi hakaba lamana ya kinu ki beshim kabu bandetam ya kador jong ki jingka akhmut ne ki mask bat ya ki dawai kelan kti ne ki hand sanitizer bat lada lap ya kum kita an pensitom katkum ke kendon kabala jong ka Prevention of Black Marketing but Maintenance of Supplies of Essential Commodities Act kat khandai spa prapo ya kanila pentep da kasarkar katkum ke hukum kebalawan na kasarkar pedeng lengba ketenat Consumer Affairs Food and Public Distribution kabakmi ke benta kebayadai bat kejing penmi bat jing sam ya ki mar ki mata khamtam ni kite ki jing dan kam kumshi benta banyadai kejing sapriang ka kejing pang COVID-19 hakawai pat kalyang kasarkar jela lengba director ketenat pathai jing tim shikipat ba kala pentep babaro ki jaka jingok kai ki badan hapo ka jela lakhang kerdep shwa shipor hadu ka khat live way tarik menta ubanai bat kala ruban peteng shadu ka khatsan tarik uyayong kumta ka sarkar kala kerpat ya baro kinong jingok kai ki bathumu banwan sha ka jela ban penbet da kumwei pat ha ka bayadai bat ka jing thumu jongki banwan shangkai shakani ka jela ka SP jong ka East Khasi Hills District henen ka sngi kala patha ya baro kitra jong ki yeng basa ki badan hapo kani ka district banda a jing tip shaka office jong ka SP ka balong ru ka Foreigners Registration Officer jong ka district habaya dai bat ka jing 1 point jong ki brio ki banabari bansa ha ki yeng basa jong ki ya kadi ka jing a jing tim dai ban pha testa man ka arpusaw kenta hakaju ko por baro ki try bat kinong shimwa ki yeng kum ki hostel school college school ba yeng mani mosque bat temple bat ki hospital bakin wan yathu ladadon ki brio ki bawan nabari ki basa lani ki bawan puli ka SP kala batha ya baro ki banbut renti ya kani ka hukum ka balawan na ka sarkar pedeng lingba ka tanat ki kampo yeng Foreigners Division ka balashim kya namar ka jingma na ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 nakadaw jong ka jing sapriang stat jong ka jing pang COVID-19 ki pat ba ki lashem jing shibun ha ka bayadai bat ka jing sapriang jong ka jing yo jing tem ki babun jan kita ki jing tep ki lapen klumar jingmun ru ya babun balang katu kat ni na kita ki jing tep ki long halor ki bakum kinu ki jingka ki khmot kin pendan kam ki ki jat saban bat ki dawai kelan ki babaha ban pendan kam katkum ka jing yo lum khubor la ong bakaladon ki jing dunai ki jing yo ki jingka khmot hanong ba Shillong pat hakal leng kari ki breu ki la yeng lan ha ki dukan di dawai ban yo thit ya ki te ki jingka khmot kum ka jing pensyai halor ketika phang u Dr. VJ Noel Nongpure Assistant Professor Pulmonary Disease Negrims ulabatay bat ong bakajingka ya ka khumut kam dalong ka bakongsan hadu kata Henry u Dr. VJ ula ong ba ka bakongsan banyadai ka jing pang COVID-19 kalong ka jing site ikikti khambun sin bat ula ong ru ba kinu ki jat sabon kilong ki babaha kum ki dawai kelan hi
Kayeng dorbar Lok Sabha nen kesni kelayatai halor ke jingdawa bayadei bat ke jingpelat pisa na kebenta usnam arajar khat khandai arajar arpau. Kini ke kentup ya nyu pupra teliki gran bat sau teliki song pisa balamang kerpang. Ketika jing terwa ke kentup ya ke pisa kumba san kesau hajar kulur tingka. Umanish Tiwari jong ke kongres ubalalam kamat ha ketika mat yatai ula kentho e ke sorkar na kebenta ke jinglong jingman haki Union Territory jong ke Jammu bat Kashmir bat Kaladang. Ula ongro bakanam dan kenu-kenu ke jingkiu haka yok ke kot klem ke jingsuk haka imlang saalang. Hak baya shimbenta haka tege jingyatai ujak dambika pal jong ke BJP ula ong bakani lekse ke degasin ke baningkong baka sorkar kalala bante lakam ya ke jing penlut pisah ke rukom ke bakhendiat e. Kani ke kubor ke wanshipi na ke All India Radio Shillong. Ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC lengba usongkna u Justice T Vaipe kalapha jingtho shaka sorkar jilla bat hukum manpen poy yak khaipot ka babnya hapo laiphosngi habaya dei bat ka jingyap usamla ka jingsha bom shati hakipat bur dangshan hakawai ka jaka ka bahap hamaukan roblong ka MHRC kala shimkhya yakani hadien bakaladan ka jingmi khubor hakaba uwei usamla ulaklat bat prangut kiwei pat kidan hakajingma hadien bakipat bur kila subai ki bakidei ki menshono. Kumban shipan kenma khandai ngut kisamla ki badai na kasnong badan rating kilalit kai sngo bhash kawi ka jaka jungok kai ka badan hasentung mau kan row block hakapra tarik menta ubnai bat kilamat ya kani ka apot hadin bakilawan pai na kate ke jaka. U Director General ka Indian Council of Medical Research ICMR u Dr. Balram Bhargava ula ong bakari India kampat sakhi ya ka jing saprang state jong ka jingpang coronavirus haka imlang saalang. U Dr. Bhargava ula ongru bakari India menta kedan hakakerdan kabaad jong kajing sapriang jong kani kajing pang hakaba kidang la banwat ya katelong lada unu ubriu yo ya kate kajing pang ula ongru baladep ban pha pet kumbasan spa angut kibriu kibashem batla shem ru ba omdan ba yo ya kate kajing pang napdeng kite. U Dr. Bhargava ula yathu ru ba ka ICMR kalarai ru bandang penjanai shu ikiru kamwat banya hakaba yadei bat kajing pang COVID-19. Bat ula ongru bahadu minta kidon nyopu arteli ki jaka yit benya ki bahap hapo ka ICMR bat ki badan ru ikijingate bat ka sorkar bakentop ru ya ka CSIR bat ka DRDO. Kinong hikai bat ki kena pule ka Kohima Science College ka badan hajat sama ki lashnai ki dawai kelan kti niki hand sanitizer bat lasam ru shaki hospital bat ki office sorkar. Ki bor penya jong ketika college ki layathu balashnai ki te ki dawai kelan da ka bapendan kam ya ka isopropyl, hydrogen peroxide, glycerin, aloe vera bat ka distilled water. Ka principal jong ketika college ka Lili Sema kalabatai ba ka jingshnai ka dawai kelan ka basilita ka kentup ya ka jingkle ya news pa andripo ml ka isopropyl, sapway ml ka hydrogen peroxide, khatsan ml ka glycerin, RML ka aloe vera bat shispa prapu RML ka distilled water. U MDC ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC ka Rongri Kem Gre Winisan CH Marak ulawan ban ITH shaki pulit men hakasngi baar hakaba ula petri kumbashitayo hadin ka jing ujor e jahar persha ayo u halor ka jing penyap jung u arteli kisim klaw. Lapha no ya Winisan shaka tanat wildlife ban pendap ya ka jing tokit hakaba ya daibat katay ka jing ja. Katay ka jing ujor kalami hadin jong ka jing bu dur jong tu MDC ka khatway tarik menta ubnai hakaba lakan no ba ula bu hi ya ka dur ka ba ula shan ringkat bat arteli kite kisim ki ba ula penyam. La ban ya turu bala ujor e jahar persha ya utai MDC da kaseng BJP kaseng ka ba Winisan udan hakate ka por jong ka jing ja. Haswa ban penkut ya ka kubor sasisian kimat bakongsan. Penlong jing kren menteri rangba ka jilla lingba ka video conference bat ki deputy commissioner ringkat ki officer ka terat kokot ka khia ban pet bnya ki jingpen kre ban yadana ka COVID-19 khangker dep shwa ka sorkar Meghalaya shipor ki jaka jungok kai ha ka jilla namar ka jing sapriang jong ka jing pang coronavirus bat hukum ka tenat pulen ya ki try bat nong penya jong ki ying basa ban ajing tip marmar ladadon ki bari ki bawan sa min bat pan kai pot ka Meghalaya Human Rights Commission na ka sorkar jilla hapo lai posngi habayadai bat ka jing yap usamla na ka jing sha bom shati da ki pat bhur hakawai ka ka hamaukan raw blong. Katungi lapoy ka bukod jong ka kubor ka bawan shipi na ka All India Radio Shillong mentangi so nabat ka Delhi Station na kabanta ki waypat ki kubor.